khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Nga nga wan ban mihkhmat na ka District Council kaba na Shillong. Ko samla ka ri ba ïeit jong ngi, da mynsiem jong phi ka pang, ngi kum nongmihkhmat ruh ngi pang. Kumta ka mynsiem ka mhun, ka mynsiem ba shu shongkhop, ngi la wan kyrkieh ma nga Bah Bajop Pyngrope na bynta kane ka kam. Katba nga peit, haba nga pyrkhat, katba nga dang don hapoh nongbah Shillong, nga ïohi ba ki seng bhalang ki don da ki phew phew tylli. Hynrei kaba sngewsih dei tang ka HANM kaba shim ïa ka jingkitkhlieh. Ngin ïakhih haduh da jop. Ngin ym tieng, ngin ym smiej ïa ki lathi jong ki sipai, ki lathi jong pulit. Lada ma phi ki paidbah samla jong ka ri phi shah kem, ai ba Bah Sher shah kem nyngkong. Na bynta ka bit ka biang jong ki longdien ki mandien hangtei ha ri Khasi ba ïeit jong ngi. Kumta da ka mynsiem ba shitrhem ban don bynta lang ha jingïakhih jong phi, haba ïadei ïa ka ILP, haba ïadei ïa ka ktien Khasi ban pynrung noh ha ka rit kaba phra. Bad haba ïadei bad u phuh sam, khamtam ka Assam bad ka sorkar Meghalaya. Ngi kren nangne na poh Delhi, ngim hun ka mynsiem ban shu ktik tang Shillong, hynrei mynta ngi wan dung syndon ha dohnud jong nongbah Delhi. Ko paidbah, ïeng skhem na bynta kane ka kam. Ka jingkyrkhu ïa ki longdien ki mandien kan dei ïa nga bad ïa phi. Nga ngeit skhem ym pat ju don kano kano ka seng bhalang lait noh ka NESO kaban ïakhih ha nongbah Delhi. Dei tang ma phi ka seng HANM. Ïaid shaphrang, ïaid shaphrang, nai tieng nai smiej, na ka liang Bah Sher ruh un don ryngkat ryngkat bad phi. Kyrmen ba U Blei Trai Kynrad un sngew, un sngap ïa kine ki jingud jingnam jong ngi. Na bynta ka bit ka biang ki longdien ki mandien jong ngi, jong ka paidbah Khasi U Bri Hynñiewtrep. Tang dei ne kyntien ba khyndiat, khublei shibun, U Blei kyrkhu.